Ai nguh ïa U Trai kane ka por nga don ha kane ka jaka. Ka jingpynïoh ka jong U Blei ban pynsngew ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Te kane ka por nga pdiang ïa phi ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kiba bang ban sngap ban peit ka ktien ka jong U Blei sha kane ka program jong ka ktien ka jong U Blei. Hangno kaba phi don ha kane ka por, U Blei u don ban kyrkhu ïa phi kane ka jaka. Pdiang ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Nga don ban ai ïa phi kane ka ktien jong U Blei kane ka por ba nga da ngeit skhem kane ka ktien jong U Trai kan long jingkyrkhu ïa phi bad ïa ki bahaïing basem jong phi bad ïa ki paralok ki jong phi ruh kumjuh. Nga don ban pynsngew ïa phi ïa kine ki bynta na ka ktien jong U Trai bad kiba bun ba ki briew ki kwah ban tip ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai nguh ïa U Blei da shisha ïa ka jingpynïoh, ïa ka jingplie lad ka jong U Blei ïa nga ban ai ka ktien jong U Blei ïa phi na ka por sha ka por. Bad nga da pdiang ïa phi da ka dohnud jong ka jingsngewnguh ïa phi ruh ki paralok kiba ju peit ïa ka ktien jong U Blei na ka por sha ka por. Ïa kane ka channel ka jong ngi, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Bad nga da ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ka jinglong mynsiem jong phi ruh kumjuh. Nga don ban kren ïa phi ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Ka khubor kaba nga kwah ban ai ïa phi kane ka por kaba 10 tylli ki pop lada u briew lane ka briew ki leh kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kino kino kiba leh ïa kine ki 10 tylli ki pop kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, ka mut ïa ka bneng. Haba kren ïa ka hima, ka kren ïa ka bneng. Uba leh ïa kine ki pop un ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ngi ai nguh ïa U Blei kane ka por kaba nga kwah ba nga ïoh ban pynsngew ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei. To ngan pyni ïa phi na ka nongrim na ka ktien ka jong U Trai. Na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, kaba khatduh eh jong ka Baibl, ka dkhot kaba 14 kaba ong kumne. Suk kita kiba la sait khuid ïa la ki jaiñkup ba kin ïoh ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim. Bad shabar ki, bad ba kin ïoh leit psut da kita ki khyrdop sha kata ka nongbah. Shabar ki long kita ki ksew, bad kita kiba ai ksuid, bad kita kiba kyrieit, bad kita kiba pynïap, bad kita kiba mane blei thaw, bad kat kiba ïeit, bad kiba thaw ïa ka lamler. Kane ka ktien ka jong U Trai ba ka Baibl ka ong suk uta lane kata kaba la sait khuid ïa la ki jaiñkup ba kin ïoh ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim, ba kin ïoh leit rung sha kata ka nongbah kaba kren ïa ka bneng. Shabar jong kata ka nongbah, ka mut shabar jong ka bneng ka dei ka dujok ding, ka kren ïa ka dujok ding. Shabar jong kata ka nongbah kaba kren ïa ka bneng, ka Baibl ka ong kita kin ym ïoh, kita kin ym ïoh. Kiba leh ïa kine ki 10 tylli ki pop kiba ngan sa mention hangne kin ym ïoh ïa ka bneng ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Phin peit na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Apostol Paul sha ki Korinth, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 bad kaba 10. Ka kren ïa kine ki 10 tylli ki pop kiba lada u briew lane ka briew ki leh ïa kine kin ym ïoh ïa ka bneng. Ka Baibl ka ong kumne, to ngan pule ïa phi. Ne phim ju tip ba ki bymhok kin ym ïoh ïa ka hima U Blei? Toi, te wat shah ban shukor noh ïa phi. Kaba nyngkong ka pop kaba kin ym ïoh ïa ka bneng ka dei kane. Kiba ïa kai kynthei lymne kiba ïa mai. Kiba ïa kai kynthei lymne kiba ïa mane blei thala, lymne kiba klim, lymne kiba ranglot kynthei, lymne kiba ïa leh sangsih para shynrang, lymne kiba tuh, lymne kiba tuh, lymne kiba i kwah lalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba khwan tam eh, kin ym ïoh kein ïa ka hima U Blei. Ko ki khun ki jong U Blei, kine ki 10 tylli ki pop kiba khraw ba ka Baibl ka kren hangne, lada ki briew ki leh ïa kine kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. U Paul u kren sha ki nong Korinth, U ong ïa kane ka ktien, ba kiba leh ïa kine ki pop kin ym ïoh kein ïa ka hima, ka mut ïa ka bneng. Kaba nyngkong ka pop hangne kaba ka Baibl ka kren ba ka ong ba kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei ka long kane. Ka dei ka pop kiba ïakai kynthei. Kiba ïakai kynthei ne ka kren ïa kiba awria. Ki briew kiba awria kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Phin ïa peit ïa ka ktien ka jong U Trai, ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 18 ka ong kumne. To phet ïap noh phi na ka jingkwah. To phet ïap noh phi na ka jingleh awria. Ka pop baroh ïa kaba u briew u leh, u dang leh, ka long shabar ka met, hynrei uta uba leh awria u leh pop ïa ka met ka jong u hi. Kaba mut u briew lane ka briew kaba leh pop da kaba leh awria, da kaba ïaïaid kynthei shane shatai, da kaba ïaïaid shynrang shane shatai. Ki briew kiba awria kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kynmaw ba ka dei ka ktien ka jong U Blei. Sa ïathuh lang ïa kiba ha ïing ba sem, ki paralok ki jong phi. Ki briew kiba awria, kiba ïaid shynrang, kiba ïaid kynthei, kiba ïaleh sangsih kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar kaba u Paul u kren hangne kaba ong kumne. Kiba mane blei thala, kaba mut kiba mane blei thaw. Kino kino ki briew kiba mane thala, lane kiba mane blei thaw, kiba shu thaw dur, kin ym ïoh ïa ka hima, lane kin ym ïoh ïa ka bneng. Ka ktien jong U Blei ka kren na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 20 dkhot kaba 4 bad kaba 5 kaba ong kumne, to ngan pule ha kane ka por kaba ong kumne. Kiba mane blei thaw kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. U Blei u ong kumne. Men ym thaw blei thaw ïa lade, lymne ïa ka dur jong kaei kaei ruh kaba don ha bneng shajrong, lymne ha ka khyndew shapoh, lymne ha ka um hapoh ka duriaw. Men ym dem ïa ki, lymne shakri ïa ki, naba nga U Trai uba U Blei jong me, nga long U Trai uba thut shen, uba pynwan ïa ka jingpalat ïa ki kpa ha ki khun, haduh kaba lai bad kaba saw pateng bynriew jong ki ba isih ïa nga. Kiba mane blei thaw bad kiba thaw dur blei thaw kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong men ym mane blei thaw. Men ym thaw dur bad mane bad dem ïa ki. Phin ym lah ban dem ïa kiwei pat ki blei ki bym ring lane ki bym pynhiar mynsiem, lait tang ïa U Blei uba khraw, uba thaw ïa nga ïa phi. Kiba mane blei thaw kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, ong ka Baibl. Nangta ka pop kaba lai ba ka Baibl ka kren ba kiba leh ïa kine kin ym ïoh ïa ka bneng ka dei kane. Kiba klim. Kiba klim. Kino kino kiba klim kin ym ïoh ïa ka bneng. Shu buh mynta phi la ïathoh, phi don u lok lane ka lok jong phi. Phi itynnad shawei, phi ïathoh noh shawei lane phi shongkurim noh shawei, phi ngat ha kane ka pop klim bad lada ha kata ka por kaba phi don ha kane ka pop klim, lada phi khlad na ka pyrthei, phin ym ïoh ïa ka hima. U Blei u isih ïa kiba klim. Ka Baibl ka kren, ka ong kumne, na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 27, 28. Mathaios lynnong kaba 5, dkhot kaba 27, 28 ka kren bad ka ong kumne. Ki briew kiba klim kin ym ïoh ïa ka hima. Phi la ïohsngew ba la ong ha kiba mynbarim, men ym klim. Hynrei nga ong ha phi ba uno uno ruh uba da khmih ïa ka briew ïa ka ban kwah ïa ka, u la klim lypa ïa ka ha la ka dohnud. U briew uba klim lane ka briew kaba klim, kaba don ïa kita ki jingkwah brai wat ha ka jingmut ruh, tam na ka lok jong phi, tam na u lok jong phi, phi la klim, ong ka Baibl. Bad uta uba klim un ym ïoh ïa ka hima ki bneng. Men ym klim, ong ka ktien ka jong U Trai. Ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 13 dkhot kaba 4 ko ruh ka kren ba ngim dei ban klim, ban rikhuid ïa la ka jingthiah. U briew ba klim un ym ïoh ïa ka hima U Blei. Ka pop kaba san ba ka Baibl ka kren, ba u Paul u kren sha kine ki nong Korinth ka long kane, ka jingleh sangsi lane ka jingleh pop. Peit, ngan pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka dei ka pop kaba khraw kaba U Blei um lah pdiang ïa kane ka pop kaba khraw. Lada ki briew kiba leh ïa kane kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, kaba ong kumne: Kiba ïakai kynthei, lymne kiba ïamane blei thala, lymne kiba klim, lymne ki rang long kynthei, lymne kiba ïaleh sangsi para shynrang. Kine kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kane ka dei ka pop kaba khraw kaba ka Baibl ka khang palat. Kita kiba ïaleh sangsi para shynrang, para kynthei. Kaba mut ka kren hangne kiba ïashongkha kynthei para kynthei, lane kiba ïashongkha shynrang para shynrang. Da lei lei kin ym ïoh ïa ka bneng. Ka Baibl ka kren pyrshah ïa kane. U Blei u thang ïa ka Sodom bad Gomorrah ruh dei namar kane ka pop. Ka dei namar kane ka pop kaba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Homosexual. Kane ka dei ka pop kaba khraw. Kin ym ïoh ïa ka hima. To ngan pule ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka kren sha ki shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26, 27. Kaba kren ïa kane ka pop kaba khraw, kaba ong kumne: Namar kane keiñ U Blei u la ïehnoh ïa ki ha ki jingsngewbrai ba khlem raiñ. Namar wat ki kynthei jong ki ki la ïa pynkylla ïa kata ka rukom ba kynja tynrai jong ki hi, sha kaba da kumwei na ka jinglong tynrai. Ki kynthei kiba la pynkylla ïa lade ïa kata kaei kaba U Blei u la buh ïa ki, ba la thaw kynthei, ba la pynlong kynthei, kiba pynkylla ïa kane ka Baibl ka ong ba kin ym ïoh ïa ka bneng. Bad kiba la pynkylla ïa kata ka hok ka jinglong kynthei ka jong ki, kin ym ïoh ïa ka bneng. Kiba ïashongkha kynthei para kynthei kin ym ïoh ïa ka bneng. Bad kiba shongkha, ka pop kaba san hangne, kiba shongkha shynrang pa shynrang kin ym ïoh ïa ka bneng. Ka ong ka dei, kane ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 27 ka ong kumne: Kumjuh ruh de ki shynrang da kaba ki ïehnoh ïa kata ka rukom ba kynja tynrai shaphang ka kynthei, ki la ïa ingkhong noh ha ka jingthriew jakhlia jong ki shaphang paralok hi. Ki shynrang bad ki shynrang ki da ïa ïaleh noh ïa kaba awria ba ijli. Te ki da ïa pdiang ha lade ïa kata ka bainong shitom kaba dei biang na ka bynta kata ka jingïaid wir jong ki. Kane ka pop kiba ïashongkha shynrang para shynrang ruh kin ym ïoh ïa ka hima, ka mut ïa ka bneng. Ko ki khun jong U Blei, kiba leh ïa kane ka pop kin ym ïoh ïa ka hima, ka mut ïa ka bneng. Ka pop kaba hynriew kaba u Apostol Paul u kren sha kane ka shithi sha ki nong Korinth ka long kane, ka pop jong ka jingtuh jingthim. Kiba tuh kiba thim kin ym ïoh ïa ka bneng. Namar ka Baibl ka kren sha ka, na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 20 dkhot kaba 15 ka ong, men ym tuh. Kiba tuh kin ym ïoh ïa ka bneng. Te ka daw wat ym tuh. Ka jingtuh hangne kam kren eh tang la phi tuh pisa, phi tuh, phi leit kat ïing, leit kat sem, leit kat dukan. Wat ban phin tuh ïa ka por kaba ha jaka ba phi dei ban ai sha U Blei, phi tuh noh ïa kata ka por, phin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka sngi kaba phi dei ban leit ban ïaseng, ban ïaduwai, ban ïamane ïa U Trai, Hynrei phi tuh noh, phi ai noh sha ka kam kaiñ jong ka pyrthei, phi ai noh sha ka pyrthei, uta ruh un ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka pop. Ka pop kaba hynriew ba u Paul u kren hangne ka dei ka pop jong ka jingkwah lalot. Ka pop jong ka jingkwah lalot kin ym ïoh ïa ka hima ki bneng. Uno uno lane kano kano kaba kwah lalot ïa kaei kaba phi don phi kwah tam, ïa ka bym dei shuh ka jong phi phi kwah tam, phi kwah rahah ha ka jingim jong phi, kata ka dei ka pop, bad kaba la dei ka pop phin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka Baibl ka kren shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 13 dkhot kaba 5, uno uno ba kwah lalot un ym ïoh ïa ka hima ka jong phi. Namar kata to sngewhun ha kata kaba phi don ha ka jingim ka jong phi. Ka pop kaba hynñiew ba ka Baibl ka kren ba ka ong ne ka pop kaba hynñiew. Lymne kiba buaid, kiba buaid kin ym ïoh ïa ka hima ki bneng. Kynmaw ba kiba buaid, kiba dih kiad tang lang kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka bainong jong ki ka long ka dujok ding. Te ka daw lada phi don ka jingdih kiad tang lang, kano ka jingdih kaba pynsniew, phin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Te ka daw ka la kaba mut. Ka pop kaba phra hangne kaba ka ktien jong U Blei ka kren ka ong, lymne kiba kren beiñ, kito kiba kren beiñ kren khoh ïa ki briew jong U Blei lane ïano ïano kiba tim kiba tla kiba kren beiñ ki kren khoh, kita ruh kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, ong ka Baibl. Ka pop kaba khyndai, lymne kiba khwan tam eh. Ki briew kiba khapnap, kiba khwan tam eh, kiba bynnud. Nga khlem kren tang eh hangne tang ïa kata ka jingkhwan kaba phim ju ai ja ai sha ïa ki paralok jong phi. Ka jingkhwan hangne ka kren wat ban shakri ïa U Blei ruh phi khwan, wat ban ai sha ka kam jong U Blei ruh phi khwan, wat ban noh sha ka kam jong U Blei ban kyrshan ïa ka kam jong U Blei ruh phi khwan, wat ban shakri ïa U Blei ruh phi khwan myntoi. Kiba kum kita kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Haba kren ïa kane ka jingkhwan, ïoh lehse phi kren tang kaba ai sha ai ja lane ai jaiñ ai nep ïa ki paralok, kam dei kumta. Haba phi shakri ïa U Blei ruh phi khwan myntoi, ban kyrshan ban ai sha ka kam jong U Blei phi khwan myntoi. Kita kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kine kiei kiei baroh kiba phi leh ïa kine ki pop kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Namar kata ko ki khun jong U Blei, lada phi la leh ïa kine ki 10 tylli ki pop, nga ong ïa phi, ka don ka lad kaba khraw mynta ka long, lada phi wan phai noh sha U Trai da ka jingkylla kaba mut, phai ïasuk na bad U Blei. Shuwa kata ka por, shuwa ba phin dkut mynsiem, kylla kaba mut noh. Lada phi la leh kine ki pop, kylla kaba mut, ong Trai nga pan map na me, map ïa ki pop jong nga, ïa kaei kaba nga la leh. Kylla noh kaba mut, phai noh sha U Blei, te U Blei un map ïa ki pop jong phi. Bad haba U Blei un map ïa ki pop jong phi, phin don bynta. Kata ka ktien kaba nga la pynpule ïa phi na mynne na ka kitab Jingpynpaw. Suk uta uba la sait khuid ïa ki jaiñkup, ba un ïoh ka hok ban wan sha kata ka nongbah, ko ki khun jong U Blei. Lada phi la leh kine ki pop ha ka jingim jong phi, ym don ba tip mano mano, U Blei te u tip, U Blei te u ïohi. Ong ïa phi, kylla kaba mut shuwa ka por kan kut, shuwa ka por kan dier ïa ka jingim ka jong phi. Kylla ba mut, haba phi kylla kaba mut, U Blei un map ïa phi. Haba phi wan phai khmat sha u, U Blei un pdiang ïa phi. Namar ka ktien jong U Blei ka ong kumne na ka gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 6 dkhot kaba 37. Lada uno uno ruh, lada kano kano ka wan phai sha nga da ka jingkylla kaba mut, ngan ym kyntait noh shabar. U Blei un ym kyntait noh ïa phi. Lada phi la leh kat ïa kine ki pop kiba khraw, hynrei lada phi wan phai sha U Blei, U Blei un map ïa phi. Blei un kyrkhu ïa phi ko ki khun jong U Blei hangno phi don. Phi shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kylla noh kaba mut, phai noh ïasuk bad U Blei kloi kloi, wat nym buh haduh lashai. Ha kane ka por hi, haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Blei, kylla noh mynta hi, pdiang noh ïa U Trai. Namar ka jingim ka jong u briew ka briew ka long ka bym thikna. Ha ka por kaba phim mut, wan U Khun u briew. Ta ka daw, kylla noh ïasuk bad U Blei. Lada phi la leh ïa kine ki pop, khnang ba phin ïoh ïa ka bneng. Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. To ngan duwai na bynta jong phi hangno phi don. Hangno phi don. Blei un pynkhiah bad un map ïa ki pop jong phi. To ngan duwai ha kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga duwai ïa kine ki khun jong me ko Trai, hangno kaba ki don, ha kaba ki la leh ïa kane ka pop kaba khraw khmat jong me. A Blei, ki wan sha me ha kane ka por da ka jingkylla ba mut. Pdiang ïa ki Jisu, map noh ïa ki pop jong ki, sait khuid ïa ki da ka snam ka jong U Jisu Khrist, A Blei. Pdiang ïa kine ki khun jong me ko Trai. Compare kaei ka pop kaba ki la leh, ki la pynsngewsih ïa me, A Blei. Trai, map ïa ki Jisu ba ïeit jong ko Trai. Pdiang noh ïa ki sha me, A Blei jong ko Trai. Nga duwai noh ïa ki sha me ha kane ka por. Ba da ka kyrteng U Jisu, ba na Nasareth nga duwai, nga pyllait lut ïa ki. Ainguh ba me sngew, ainguh ba me map ïa ki pop jong ki. Ba da ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Hangno phi don, Trai un pynkhiah, Trai un pyllait ïa ka jingim ka jong phi. Khublei shibun ïa ka jingshahshkor ïa phi ïa ka ktien jong U Blei. Ngin sa ïashem pat. Khublei shibun.